Shuwa ba ngin sdang ïa ka khubor, ngi kyrpad ïa phi ki nongpeit ban subscribe ïa kane ka channel bad ban click ïa u notification bell ba phin ïoh kloi ki khubor na ka jylla. Mynta ka sngi ka 27 tarik u Kyllalyngkot 2023, la sakhi ïa ka jingwan pynïasoh sha ka seng Congress jong u Bah Predecessor Rumnong uba long u kyrtong jong ka NCP na Pynthorumkhrah ha ka election 2018, ha ryngkat kumba 50 ngut ki nongkyrshan. Ha kane kajuh ka jingïalang u Bah Philby Lyngdoh uba long u Joint Secretary barim jong ka BJP Mandal ha Pynthorumkhrah Constituency, u la wan lang ban pynïasoh ïa lade sha ka seng Congress ban ai ka jingkyrshan ba pura ïa u Bah PN Syiem ha kane ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ 2023. Others candidate, others politician, they are in hurry to decide and contest election in Pynthorumkhrah. I think with the very single agenda, not to win the election, but to lose in the election for the benefit of any other candidates. But we are very happy to see Bah Freddy Lyngdoh, Bah Freddy Rumnong join with the Congress Party with the very intention to see me win during this election. So I hope that the joining of former BJP members, former NCP member from Pynthorumkhrah will be a great impact for the Congress Party in Pynthorumkhrah to win during these elections. We have many issues to be addressed. Pynthorumkhrah has been 25 years under Bah Hek as the MLAs. I will not say anything. I think people of Pynthorumkhrah will know better regarding the lack of development in Pynthorumkhrah. No playground, no single college, no footpath, no water supply. Very, very difficult for our people. That's why people, during this time, they are in one mind to come and support Congress. That's why Bah Freddy and others supporter, others member from the NCP and other member from the BJP, they are joining with the Congress. Thank you. If you have anything, then you can ask. How many joined today? I think around 50, more than 50, more than 50. Khublei Bah PN Syiem, Bah Aaron Sutnga, kiba don ïa por, bad ki nongïalam jong ka Congress Party baroh. Te kaei kaba la pynlong ïa nga ban wan join sha ka Congress Party, dei hadien ka jingsahdien ka jong Pynthorumkhrah constituency, kaba lehse lah ban ong ka dei kawei na ki constituency kaba sahdien tam ha ka sor Shillong bad ki khapsor hi. Mynta la 25 snem kumba ngi ïa tip, u sitting MLA jong ngi la celebrate ïa ka Silver Jubilee kumno. Hynrei ka Pynthorumkhrah kumta hi ruh ka sahdien 25 snem. Mynshuwa lada ngi ïakren ïa ka Pynthorumkhrah constituency, ka dei kawei na ka constituency kaba ka scope ban expand ka don lah. Namar balei, 25 snem mynshuwa ki jaka dang long freely available lah ban ong. Lymne da ngi dei ban thied ruh at a very low price. Hynrei sngewsih ban ong ba kam don kawei tang iwei madan ba ïalehkai khyllung khynnah. Kam don kawei ruh ka community hall kaba bit ba biang, kaba ki khynnah ki lah ban ïoh ban leit ïalehkai ha kita ki hall kiba long indoor stadium, kiba lah ban long kum indoor stadium mo, ki community hall. Kum kata ym don kawei ruh ha Pynthorumkhrah constituency. Wat ha ka jaka kaba u MLA u shong shuwa peit i community hall. Ha Pynthorbah jong ngi naduh ka por jong u Parian, kaba nga nang kitkam shong ki por, la sdang i community hall. Hynrei sngewsih ban ong ba haduh mynta ruh ym pat lah ban dep. Dang sah. Te kiba bun pat kiwei kiwei ki kam kiba ngi la expect ba kin long kam, ba kin long. Hynrei kam don ruh kawei ka kam kaba lah, kaba kum MLA u lah ban pynlong. Ka long kaei kaei ba sngewsih, bad da kata ka pynlong ïa nga haduh ha kito ki por ba la leit ba ngan mih shakhmat. Da la dei wat la ngam shym la poi sha ka thong, hynrei ka mynsiem kaba shitrhem ban wanrah ïa ka jingkylla ka Pynthorumkhrah ka long kaba khraw haduh katta katta, kaba donkam haduh katta katta. Ngi sngewdon bok shibun ba ngi ïoh kum Bah PN Syiem. Ba phi kham bun na phi ki press phi tip bha shaphang kine. I dei nongïalam iba lah ban lead shakhmat ïa ka constituency. I dei smart man iba i lah ban leh bun kiei kiei ki kam ïa kaba i la prove ïa kata lyngba ka por ba i long MDC ïa kine ki 4 snem Pynthorumkhrah constituency. Mawkhar Pynthorumkhrah constituency, bad ha ka por kaba i long CEM ruh. Ka kam kaba i la leh, ki long kaba khraw da katta katta. Ym pat ïohsngew ba hapoh District Council ki por ma, ba kin ïoh schemes da ki MDC ki ïoh da ka 3 klur marwei. Te kata ka dei ka jinglong smart ka jong ngi, ka jingtip, ka jingshemphang ka jong ngi. Bad phi la tip ruh ha ki por, don la ki para MDC ki por jong i ba ki la resign na kato ka post MDC, hadien ba ka wan kato ka aiñ. Hynrei i ba i ïai na skhem, namar i briew i don ka jingshemphang ka jingtip. Bad ka jingïada ka bun na bynta ka ri ka jaitbynriew jong ngi. Hynrei kumba long ka Pynthorumkhrah constituency hooid, ka long kaba ïakhleh. Mix ba long hapdeng ki non-tribals, ki tribals. Hynrei khlem artatien ba this time Bah P L Syiem in ïoh ïa ka jingjop namar ba bun kiwei pat ki jaitbynriew ruh ki don ïa kata kajuh ka jingthrang ban wanrah ïa ka jingkylla ha ka constituency Pynthorumkhrah baroh.